Hadin ka jing persya jong ki babun ki kenhun hapo ka jala halor ka jing thmu jong sarkar ban aiwai ya ki kam sam boarding electric hapo ka jala sya ki kenhun ki banabar jala ka KSU North Khasi Hills District lapan pau ya ka jing lengo ba ka sarkar ka lapan niat pat ya ka jing ai training sya ki nong tre ka MEPDCL na ka benta ban peniat ya ki kam sam boarding electric bat kum juru karukom khenbil thamai da ka bahikai ya ki nong tre ban nang kumno ban pendai ya ki meta radar sya ki longying ki ba penon kam ya ka laj bat karukom shim ya ki bil lengba karukom ka ba thamai nakaliang kid khot ka seng KSU North Khasi Hills District ki lalej ban ya kendu ya ikong Beryl Khonglam ibadai assistant executive engineer ka nong po division ha office tre kam jong i hanong po bat kum juru kid khot ka seng ki lalej ru ban ya kendu kerpang ya ikong RM Kurba ibadai deputy commissioner ka Ribhoi district kumba hilaya sakhi mene hilaya wan syate syapo jongka inisial apo ka department kepada po melia ka distribution jongka nompo division kumba pentip ifina do pasdang nagliang jongi kaseng niyo executive ba kabenta ka benikong kadai halor ka jing ai training ya kini meters readers jong borok ka Ribhoi hangte hapo umiam hang haba lawan aten da kumba nyu nrupung tu nyu pungut hakte training but ikte training la ai da kawai ka company ka bari na po Delhi ka bari ka Yugo company but hapo jong ka jilam jong ki president secretary hapo umiam sekil halit ban pesangi ano ya ti training but ban basic ni training kadai halor kane ka smart meter but smart billing system lembau neu smart meter bat kai ba sulengo kalong ba nengkok e ko ba mene ba hapo ka pandemic kumno haba ka government kalakhang lembah ka home political department kalakhang man pulong ikano no ka get together jing political ladi kinu trainings ka bolong palat ya ki fungut bat haune la tho sai ba nadu hadu ketuka sedang jong pandemic hadu ni apoi tarik jong ri banai jun kadang terikam ketaka order bat mata lembah ka order ka bapdi yang ni training la peni thu sai ba ka sarkar hi ka penkain ka peni maka ka an ka penkain maka marbale iyo jitip ba lembah jong UMK Shetri ubodi director jong ka MCL la ai ka order man pelong ini training bat la khot ikti company na po Delhi banwan ban pelong ini ka training but kani ka company hawat jitip i kendu hamtai mene po office lembah kini ka officer gila itu ba kidang wan dang menchiski but wan menchiski menen ki pelong training but ngimtip lale test ne em yaki lale kidon ne em ka ya ka kot ke bala bahkan lale ya kani arti PCR test but komta detet but ka basolungo kalong ba hadin mangi kendu EDC ru yong ba imdon jitip ye kani but ngibu jikli hadisi ba ka sarkar hi kadi bersimkhia bat ka sarkar ngi kren hane kabdi ka sarkar ka ba don Shillong hari kren ka sarkar ba don ko district administrative ka ba ka bor ka ba permi ka order bat ka ban buromri ka order ka ba lada makine ki kamyo e kano no ka order nane da po DC dei man pristom ki lembah ka pandemic act syakini company bat nakaliang jong i madamru la kubor kane bat i kwa yang i bangin ai da ka sti bat i sepoi sti la shai bat lembah ki points ka ba ikwa ba EDC ki brainstorm ikene bat ka ba ar kalong ba laringi phai sune smart meter bat u smart billing system kuma fintep ka Ribhoi ka don ka stage 1 stage 2 3 4 bat ka untru hydro project ka revenue ka ba collect lembah kini lightly ki division ka bonihat ka nopo bat komiam ka bolong palat syaka arsan lai fukur hisnam but pin yo jingtip lembah ki jekhi ki por jongi menswa akan mau snam arja khadwe iwan dharna hne po DC office hapo jinglam ju chairman jongka ba GH Kharsnor bamkwa hedwar blai ni dawa jongi kalong banyo ya ka sispa lai puar KV stop station hapo nongpo but menta ngiladon ya ka district jongi la arf kunai snap ngimpat yo stop station bat kejimut jungni option kalong bangin suk banyo e kalat kabade khamtam e hapo headquarter ka jungi but what ki jaka ki bakham shajangai na ka nongpo headquarter ru kan khambiang kar kum ai line
ngor fintip bagi paiba consumer hangne ki yo light haka sokenta ngathrai ki yo light tangkumba khat arkanta la ne khalai ka sokenta hari ka jingsiu ka long kumju ladang ipai sakta ka smart meter la ne smart billing system kamlong shisha la ne kami hap khenjat lu haba wat ki transformer ki simpor ka government ki simpor hadu asnem la snem basnai ki kata di gawai wat ngaso banong bu jikli hangne ba balik ke sarkar kale hari ki por pandemik haba ki nong saksinong ki dang jinjar ki dang yait lumba ka jinge haba kini ke lockdown ki terekam but what ki nong saksinong ki beri ki thain sabar jong ne ka urban jungi ne ka sor jungi ki khapsor ki nong kondong ngat kimdon kanono ka jingtip sipang ni smart meter ane smart billing system te kene naliang ka seng i penram bat ngiso ben phairu ba rada ni pej ya kari phoi kum kata ka gateway ban sedang ikinu no ban shu pendon kam de kita ki smart meter ki bamara la dadu tau meter ngimtip syai ban sina nomor di smart meter bala pendon to smart meter ngi pendon ki smartphone elani ki apps ki ba ha pendon kumru ban siu ban tada ya kata ka jing consume juga bill dan ban pendon kumru ban ai ya ka connection dan kita tetet kalong kai ka ba so thamula ladang ipek kawai dah desek ko mene ni ai arsan lai fo crore annually ba ladang ipek haka ATC jong rajal khandai arpho ni ka riboi ka western kane lane ka western circle kadi kawai ka ba ai revenue khambut lada ka bawan ka ba ar kum ka shillong circle bat ka eastern circle bat ka ba so yangi kalong ba ngiduk mesim lada ka sarkar ka phai khmat kumne tak bas dang iban IY kesan artli ki substation ban IY ya kane ka umtru hydro project bat ki power 1 2 3 4 sub ki stage bat kanong ka jingdu mesim ya ki pait nok snong jog riboy lada petrikam no ya kane ka shispa life or kv bat habakut ka kerwo ka ba naliang seng kom ba sarkar ino shwai kini ki smart meter ki smart billing system bat pelit jumut shwa ban penbiang ki light baru si thain nong kedong thain riboy bat penbiang ru ya ki substation la ka dei hapo nongpo la ka dei po jirang la ka dei po mauti kata ka dei ka jingjob la da phikwa ban trekam sisai to smart meter bo smart billing system tetang gini